Ka sorkar kelapa pengor iki pulit hagi distrik baper kenang bakane ka jingki bandawa ILP keleng kan ketapat ya ka syongsuk syongsain. Kate ka jing pa pengor jong ka sorkar kade hadin ba kilami ki jing tho dawa ILP hakeleng ki menta jong ka jela naduk ka sngi ba menteri kampuing kari wa Amit Shah syamal ai kano ka jubab ka basai halor ka ILP haka jingwan jong Shashilong. Haba keren bat kilap thai kubor menteri kampuing ka jela ubala kemen rembui ulong ba omdei tang ki shimet ne kiseng ki bakwa e ka ILP ribaro kinong shnong kentup naduk ki nomi khmat hadu ka sarkar kilai kunting e banyu ono e ka ILP ri India jangi ka dege demokrasi tan rai demokrasi ka don hila jog uput ta nakadang ka sarkar ni haban pe ngor ya kano ka jingle kanam wan ra ya kan jing telor ka syongsuk syongsai ta ki polis district polis kilong very vigilant kinle ka eg barangkam na ka benta ban minte ya ka syongsuk syongsai hapo ka state ka jongi ka kamde tang ka jing dawa jong kiseng de jing dawa jong pai ba jong ka state barok we badya kane ka jing sngew jong nga kalong kamde sukubat mai nomor ba dakawe kasur hapo ka house nile kren bangi don kam ya kane nila pensiun sukar India ntala sistem tam nakilang ki NGO ro hakatu kasi ka bawan o union minister ro kila kren dakajo kasur ki political party ki kren hakajo kasur bat ka sarkar kren hakajo kasur ngatarai o chief minister ka sarkar kadiban follow up ya kane bat ka sarkar India kenang ba ngin poi sa ka bang ngin yo ya kata ji amnut jong upat ba